ka jingja ka basngosi bat bashir khay kalaja hashnong Mawkhan pindan Southwest Khasil district hakaba ka we kalong kami ka basan punrius nam karta kala do no yala ka jingim hadien baklasha dung da ka tari hala hynmen trai kat kum ki khubor belayo no uba bi jirwa MPS Superintendent jangki pulit ka Southwest Khasil district ulaong bakani ka jingja kalaja hakapor kumbahan riew sau pau bejem step ubalale ya kade ka kam na tip kerteng kum ubeling wa lang riew po asnam karta kat baya kalanat la tip kerteng kum ka sniti wa lang san pun riew snam karta ong OSP laong bahadien bola dungya la ka parada ka tari ubeling wa lang ula phet krad na ka tega jaka hadu menta ki pulit rengkat bat ki borsnong kidang penlong ye ka jingwat bat ka jing toket ban lap ya wala ka tega jingja kala jaha ka pod men step henry ka daw ka bala penlong ye ka ni ka jingja hadu menta om pat tip satyang tang shiyo jing tip ki paidbah snong bat ki borsnong ki la pyntip mar sha ki pulit ki bala poi sha ka tega jaka ban penlong ya ka jing toket bat ban lum ne ki sabut ki badan kam hadien ka ni la penkit no ye ka sniti wa lang sha civil hospital Mawkhan henry na mar ka jing men saw ka bajur bar ka jing place nam ka di ka long kame kala khlat no Katkum ki jing yo lom jing tip ka kong sniti wa lang kala no shadien ya hinyo ngot ki khon ki ba kynhup ya san ngot ki khon kinthai bat ar ngot ki khon shenrang ki pulit ki la register case bat ki dang penlong ya ki jing toket ka babanya halor ka ni ki jingja kat ba ka jing wat yu beling wa lang ubala phet krad kadang ya chakman Iya.